Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhon ruai ba pau ha ka jilla ka bana ka than nongston ya ka bala tip kum ka kids Tarari choir minta ka kinti kum shibenta ban ban pau ka jing no senyang syaka im nang ka salang ban ro syaki khna Khunswet ha ka arpulai tarik ujembang arajar arpusau kala penmi ya ka we ka Jingrwai ya ka bala ai kerteng Sngap Jingpasiaw ipa ya ka ne ka Jingrwai la rwai Kyrpang na ka benta ka Jakari Khunswet jong i Reverend S. Wallington Children's Home nong pendeng. Haswa ban pelai pai ba ya ka Jingrwai kala don chwa ka jing elang ka balingkot hapo ka Jingpenya ba Joseph Hastong ni President jo ka Kids Tarari Choir harengkat ka jing don lang USP ka West Khasi Hills u Bikram di Marak MPS baru Chesterwell Carbani wei ni kinong sengkam lajong na pendeng rei. Haba jingkren hangani ka sngi na kalyang ba Damien Jerwa ula penken mau ye ki khna bagi de ban long ki bas ngongu ba treshitom na marka jingyo la jongki ban late school wat lucky one ni ki long yeng long sem ki basam jinjaru kalong ka jingker khuba baru la ai nuksaru ba bon ngut ki reu khrau ha ka prothai ki dei ki Khunswet kinong eshim benta hangani ka jingrwa ki kinthum ya khat sangut ki khna na ka kinhon Kids Tarari Choir but hanyo phongut na ki khna ka Children's Home ya gani ka music video la penbit penbyang da Joy Mary Cardo Sao ba la ringdor da ba Ivan Lingdor ba ya gani ka Jingrwai la pelai pai ba ha ka YouTube channel jong ka Kids Tarari Choir nongston